ngangai bakalalong ke jingkurku iri basngap shaphang ga jingshai ga umunsim utrai ai ha ga jimu jonga shaphang ga Jingpynbaptis maka jingkhwai utrai kani kalong ga Jingpyndap khyndiat shaphang ga jingshai jo ga Jingpynbaptis tongin ya duai trai nga aingo ya kapor ka ba mela ai hingi bang nyoban shakri me ban sngowi ka sur ka jomi ko trai bara trai halo ka jingshai ka mela ai ka Jingpynbaptis trai nga duai ka Jingpyndap ko jomi ko man sim ko ka buduna shu nang pandap ame nang pensyai shu mame ko man sim ko haki breu baro ki bawat ya ka mon ka jomi ngada ngai ka trai ngada ngai ko man sim ko mame nyarap ingi wepi we hagajial inti ka jongi haka kertang Yesu maduai pada kisang haju musim ko amen e kumba ngalayo banyatho hapi shaphang ka jingshai haka tu ka banta ka baning kong shaphang ka Jingpynbaptis kani ka de jingbynrap khyndiat kani ka Jingpynbaptis kumala ong ka de kata ka bangi upol uyatho bangi shim ya ka jing yap ka jong Yesu hakata ka Jingpynbaptis ka jongi da ka te hakano ka por pat hakano karta lalong ba an Pynbaptis yangi nga shem na kani ka we namar ba kani ka de ka representation na ka jing shim ka jongi ka jingyap ka jong Jesu te habangi pai sya ka jingyap ka jong Jesu ngi iba shwa jo ka jingyap ka jong Jesu ulai shalom Getsemani bantuai bat lo duai ha kupa jong o ba weng no e kani kakuri ka ba Jesu udai bandi te hakata ni sngutu ba Jesu ushim ya kani ka jingshai ya phalo ka dingfna da ka ba utip tikna hakata ka por ba udon hapo Getsemani u adep tip ba an sawan ban kem yu bat ba an sanar pna yu te Jesu duai ha pa jung kupajungi ubah beneng ba kupajungi ru te habala duai la mi kas ep chung da kasnam ta kalong ba phala ba te hangni ka pen i ba Jesu ushim ya gane ka jingsha halo ka dingfna ba tip tikna ba kane ka dai ka benta ka ba un haban shim sa na pnayo te balai pat yu Jesu sum la shim podang khana ban kenyayu balai shim la shim ko podang samlalut kani ga de jingkeli penban nga shem bah ka por ka ba biang tam Jesu wan da ka benta ka mon ga jung kupa jung ka de ka ya ka por ka jung kupa jung blay ban pendep ka jim Jesu te kani ka long ga jingshai ka ba kat banganang puli ka tin ju try bang yo ya ka Jingpynbaptis ka de yang ni bangin da snotho yaka bangin snotho yaka ya ka jingyap Jesu ha ka jingyap Jesu ka de ka jingyap ba an map an sai iki pop ka jongi tengi ha ka por bangi shim ya ka Jingpynbaptis kala balong ha ka no ka por penban ni de ban long ki briu ki ba snotho ya ka pop pat ka hok kala ban kata ya ki katukat ni ya kani ka jingshisha panban hakaktian ju blay ka ong kumta pangingin shim ya ka Jingpynbaptis da ka ba ni snutho but utrai Jesu hiru ulayatho but ulaong hakatu ka great commission na ka jingpha ju utrai sa ka perthei broi bani yala buang ha uta ubangeng but ba pediang an Pynbaptis te de anda habang ilangeng bat ngila pediang yu Jesu ba an Pynbaptis yang te anda haba pilas snutho ya ka pop bat ka hok pilas snutho ba pilas pediang yu Jesu ka donut ba pilas nget ya Pynbaptis utrai unyo ban kerku shibon sha da ka ba pile umta ban nget ublei un ai ka jingshai ka ba khamha shu personally ya phi kat ba pinang shakri u kat ba pinang pai ha ka jingduai kat ba pinang money u ha ka ba ri lani ha ka ba pa ublei unyo ban kerku inya dua trying ango e ka jingshai sa sin pat ko try ban pendam ya ki e bam na penshai hanga trying ango ko try Jesu nang pendap ya ki be yo snow do man sim ujome nang ai bor ki we pi we kum jo yang ko try nang penshai shu
Pada dan ka jing duna ko Jisu pendap ame do man simo khoi ha ka jimu berkat ka jing em ka jong ki we pi we. Ya rab ai bor ame ko trai batang hami shania da ka jing ha ka kerteng Jisu ba jing ka jo man simo khoi. Amen. Ngakar pat ya pi ke ba yo sngo ya kene ka jing kreng ka ba longkon ba pin sngo ba ban pet ya ka to ka banta ka baning-kong jong ka Jingpynbaptis khna ma pin yo ya ka ba khamshai. Uble nyo ban kerku. Subscribe ya ka channel ma inyo banya tei ya ka balang met kamet ka jung Jisu bunyo banya syakri lang ban nganget kan ka jingkerku nak bata ka burom ka jublai. Amen.